kibang iong mangi to kren na parlimen kipam jing tho no president John the Kasi Auto Society. Lalai ki jing tho klem nang ban penengkam nomor tiang yo dan ke jing bakla. Na kata do ban lek ban penolong ya kene kam nolong kabha na daw pa ba upha ngon lên khi nọ bang ya ka ba chua hai jing tho sia jing tho lên bu đợt khas lên bu memorandum cho MP way hadi way bak klem dengan bantrei nang tang ban kren ke ngon ha la dau pa ba upha ngon lên hi ngon kren ban ngan trei dan kam ban bot tikna ye ki procedure dan kam ban bot tikna ye ki lenti traikan amnan kam ndai ban chulai pandem ngakan bawa ke por bangadang long principal jong gasngap in college samau kerwat hakata por kini ki college nong kendong kimpat yo ye ki ithur jong ka UGC namar balai kimpat dei ki beladan ye kata permanent affiliation ngap perkhat balai penyo yang di thu jong